Kum shibanta ban panjalan ke jing syakri syakipat ba nong song Shnong hakabede bat ka kot ka khya uba wailat miki Shillong MLA ka second Jowai constituency haka laitre ujleo arja arpusan ulan lek ban jurep ya artli ki jaka haki artli ki Shnong ki bahab apo ka constituency jong u na ka banta ban Shna no i ki jaka a jing sumar la ne ki sub center ki bala dap ban mang pisa. Kini ki sub center ki kentup kawai ha ka Shnong Sabahmuswang bat kawai ha Shnong Ialong bat ha kani ki jingle jurep layodon lang da ki wahe Shnong ki noilam Shnong lembat ki officer katanat National Health Mission West Gentiles District. Habakran sikilat pathai khubor ba wailat miki shilla ulong ba lingba ka jingla ban Shna ya ka sub center kan penmento ya ki patba ha ka pang kasitom khamtam ya ki long Khmih arman na ka banta ban sumar ya ki jingpang badangla ban sumar ha ki sub center. Nolor kata ulong ru bak basa menta kadai satang ban Pyndep ya ki kot kisla na ka banta ban yo sedang traino haki kendiat benai ban wan da ka Khmih Lynti la kumnu hapo Snem on la ban Pyndep. Te ni ke sngi snya komen open tip ya pi wa hagini ke sngi dedep da yo sanction ni ne benta ki artli ki sub center hapo ka constituency ki yonga ka wi to haita hetnong saba ka wo cover ya ka Sabahmuswang ka mo ko swan wa kalat mangse bat kam jo sakawi to ya ka Shnong Ialong ne ba kat kam constituency ki yonga to sekini don hi ki Shnong ki wa dabyang kat kam ki guideline ne ka population te ki dabyang wo yo ya kini sub center te ni sngi snya comment wa yo ulai pai ulai survey ya ki thau ha kini ki Shnong bat yo luti le wa da ka jing wan yong kini ki sub center hapo kini ki Shnong ko yarap chibun khamtam ya ki manbei bat kam jo le ki uli tho ya ki Jowai hay ki jut hay chutom ne ba snyao thu i to ka sub center to ka first point of contact ne benta ka chat ka khia ha ka won ka Shnong ka thau ten ne ka sngi dap dum sen snyao komen bat yoluti le da ka jingwan yong kini ki artli ki sub center hapo ka constituency u yo yegi u e ka jing chakri ne benta ka chat ka nang hapo ka constituency habatin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi the office Johor Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya